Kum kajing persang ban kentiu ya ki long kmi ki baseng kam la jong ha ka yo ka kot bat ban penslor shu shu ya ki ha ka ni ka kam bat ban ai jing hikai ha ka bay day bat kajing pendan kam ya ki mar rap klau kum ka lat ban ai jing kamai ha ka sien ka baning kong ka National Commission for Women NCW haringkat kajing trai lang bat ka Meghalaya Biodiversity Board kala penlong program ai jing hikai ka ba arsngi ka ba tip kum ka Regional Capacity Building Workshop on promoting entrepreneurship among indigenous women of Northeast region based non-timber forest product NTFP kabla sedang ha ka pratarik unaitung bat kaban penkut pat ha ka khandai tarik unaitung arhajar pusau. Ya kani ka workshop kabala penlong ha State Convention Center lawan banya simbenta na du ka chairperson jang National Commission for Women NCW ka Rekha Sharma haringkat ka jinga don lang ka chairperson jang Meghalaya State Women Commission MSCW ka kong Yaman lang MCM ka dukhat ka NCW ka kong Delina Khongdop u principal chief conservator ka forest and head of the forest force u RS Gill na lor kiwe kiwe. Kibalawan man siya hikai hakani ka workshop ki kintup nadu kinong rap kinong sengkam lajong kinong dia dawai kin bat kinong ilam ki self help group beper na lor kiwe kiwe. Haba ajing kran na kalyang Rekha Sharma kalaong bakal long ka badan kam ban hikai ya ki long kme halor kumno ban penan kam ya ki marap ki bami haklau ki ban la ban long kum kalat ban ajing rap ki haka yo ka kot. Nalor kata kalau ong ru bagi long kmi kim dai ban kot tang ha ka kam belas ngi hendrai ki dai ban dan benta ban penyat ye ki kam dak ba ban rap ban na kalyang ketanat forest ka dai ban sim khia halor kani. This is the program where we can share our insight that how women can be part of business or the work in the forest. Let me tell you, culturally or historically, women are the custodians of forest. We have all seen in Uttarakhand, and I am also from Uttarakhand, and we have all seen Chipko Andolan and how women of Uttarakhand save the forest, save the trees from cutting. So even in Yahabari, Meghalaya area, and in all the tribal areas, women are the one who are saving forests and saving forest produce also. Whether it is gathering wood or going for fodder in the forest, every work is being done, and basically the labor work is done by the women. But when it comes to earning money or when it comes to managerial jobs, women are not there. We hardly see women in those areas, and NCW has a vision that women should be part of every work which is related to forest, and especially when they are starting their own work. These self-help groups have got their small businesses. Why can't we expand their businesses by capacity building these women? So that's how we vision this program. Their business has to start from a small money, and it can grow. How you can market your, I think that is the most important when you are starting your business. Marketing, packaging, how you can do all these things. Step-wise we are going to teach all these things. Hakajing kran bat ki kat tu kat ningot ki balawan ban sim benta hakani ka workshop kila ong bagajing mentoy ka baki yo anakani ka program ka long baki yo jing tip ka babania hakabaya day bat ki babun jat ki maram ki bami haklau ki bala ban penyat yo yaki bat ka man long rukum ka jing play lat yaki ban seng kam la jong. Nga kerteng kong biskrin marweng nga day nakasinang maulum jakso bahap sama tarasan blok ng ha east and west. Kaya salamat tayo halo ka jingwan jok kisa kani ka program ban kung kaya kita ki jingkay piyo bahatu kata kaya kita ki jing toy ba piyo na kani ka program apalong takasni. Kajingwan jonga kani ka program kadai ka baling ba kajing khot jongka Meghalaya Biodiversity Board te nga day ru i member jong ka lawe SSG nga tanga day ru i wei i dekat jong ka BMC. Kaya salamat tayo halo kata kita ki jingkay piyo alor kaya kita ki jing toy ba piyo na kani ka program takasni piwan. Kajing hikai ka ba nga ngayo lingba kajing wan hakani ka program ngayo lingba ka menta kidon kimar klau jongi kibadon hakami mariang jongi tangba pentin ni
kidan ngiyuk di kejadangi kelam pandan kamera yaki marba kadai ru kata kajing dang snow pahu kajangi rei mentah pada bangiwan hang ni ngiyuk jeng mentoi sibun kain marba kila pun suku engi ba kumno ngin sumar lane kumno bangin pandan kam ya gini ki spak mariang ki jongi bahkan long ru kawe kalat kamai yangi ladangi dan kami spak mariang bat ba kumno ru bangin sumar ya kami mariang gajongi moh kum ki klau ki betap nata ki jitung jing tep kumta ter ki marat ter kumta te ngiyok jing kai sibun bat nang ne hi tharai ngin sa long kata ka we ka ba ngila ban ong mo ngin kum ki kan thei bangin dan ka we ka bangin yok ka we ka lat ban kamai mo ban kamai jak po na kani Hato kani ka jingwan jo ki kani ka program ti mentakasmi layo adu kan nu ta ka jing mentoi kani ka program lada ngi simkhia rangi panan kam ngi la yok shibun bahai ken ban lingba kani ka program bangin le ki kita ki kam ki bangi ngila ban le hi halayeng halasnong Ngade ikong balakan tiumba ngade rui President Jongka Riboy Area Welfare Association. Lan batai halor kani ka jingwan jo kin dasmi kani ka program halor lan batai halor ka jingwan jingi kai do pio na kani ka hato ka pio jing ai ka jingwan toi pio na kani ka program. Hakabaye dei bat kani ka program menta kasni. Ngis ngau yo jingwan toi shisha khamtam e na kalyang jonga. Namarba kumbangi tip baka Meghalaya jongi hi barok away gade kaway na ki state ki babon bha ki ne ki klau ki betap bat ki jat jing thung ki balai pu jat ki bami ha kane ka me mariang jongi de ka e pade ka jing mentoi ka banga yo menta ka sngi kalong ba ki penkup bor khamtam e yangi ki kan thei kat kum ka jing ong jong I chairperson bade na ka National Commission of Women I ong ba ki kan thei ki dei shisha kita ki bala penkup bor hok shisha mo yaki namar ba amdan hiru ki ba khamtip banya ki kan thei ha ka ba ye dei bat ki dawai dashin ki bangila ban yo leng ba ka klau ka batap nang ta pade ki so ki pai ki ding ki jat ding yu le se ki kan thei jungi ki khamtip ba bani ki shenrang namar ma ki khamdan bet hayeng ki khamtip baru kumno ban sumar wat ya ki kun ki kiti dala dehi te kajing don jong kane ka program mentakasi ka ajing mentoi ru khamtam ka penslur yang ki kan thei bat ka pen ku boru bangi de ban le ei nang ne shakmat halor ka jingdon jong kine ki jat jingthung ki ba ni yo lengba ka me mariang bat lengba jong kine ki jat jingthung lane ki jat ding lane ki nu ki ken bat ki ban yo na ka me mariang ni la ru ban penyat yo yaki hakarukom ka badai da ka ba mile bhai ki packaging lane ka rukom tap rukom som khnang ba kan la dor bha te ka de ka we ru na kilat bangila ban seng ki kam jong ken leng ba ki ne ki mar ki ba ngi rap hi ha po ki jaka la jong te bat ka penmentoi shibun ru bangin la ban kentiu ya ka yo ka kot jongi ha ki yeng ki sem ki jongi ken kata ka de ka jing mentoi ka bangi yo menta ka sngi ling ba ka jing hi kai ki jongki bat ki ong ru ba kin serap yengi ha ka be de bat ki marketing te kata ka bangi sngau tenat te haka jing shishangi la kwa hi bangin ya ai ki discussion jongi bat kino ki jing ki bangi don knang ba kan ya rap shu yengi hndai ka por kamsha te tang itahi kule shibun kakateng jonga dei ambiyo sungsong ngasong asa po snong ku khamau ba ka bahap hapo makon roblong kachingwan jonga shakani ka program menta kalong lamba kaching pha jongka biodiversity na ka banta bangin yo kita ki ching hikai shibun kumno bangin le products yaki marklau bat kumno bangin penek pansar kum cu ya kamariang bat ngiyawan hangni prangut bat ngawan hangni kum kita ki entrepreneurs na benta ba nga products yaki cingbam ki bami na po snong kum umilan kum u panding kum kakad bat kiwai ki bami na po snong bat yakini kimar ngala culet keleng sapo kari India bat mentah hakane pat ngiyok gi cimentoy sibun dan bagai cing hikai ki bapher dan bakane ka biodiversity bat
Ngirajuk ki jing man toy kum no bangin penek pansa ya kita ki mar ki badon hapok snang congi. Hoat ki mar ki bangingi melak ban itu. Handai lamba ka cing yamir cing mut lang congi em ngi yo i kin ba ulong badon cing man toy. Ulong ru ba kongsan hadu kata-kata na ka banta ka snong ka thau ka congi. Bat om ta na ka snong ka thau congi handai manga ba mangi ro ba ngingin kentu ya ki wai ro ba nginang ban sumar kan ya kita ki mar ki badan hapok snong bat ki badon hapok kacela congi. Jakong kembakan ke program ke iba kan dia halor kata ke kam bana khlau te pila bin sai ke kita ki kam ke thai ba pila ban ajing rat pi na kan ke program la sai sapi Na Kabayo University ki pensai ba kin yarap kumno ban ya kita ki fan ladang itrai ladang ni le ya kita ka ni form ya kita ka BMC bat kumcuru ki yarap kumno ban products ya kita kimar ki khot yang ngi kin bangin ya kenduk bat kita ki bahe mo te bang ngin ya penja jawi kimar kan mangin ya kenduk lang kin kum sipara hapo ka North East yongi. Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta i ka dur jingki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.